Ala kemen bagi ong yang ayang ini le cekaying ke jong Trai. Ia ingu U Blei na ke bentak ni ke Sngi ke Nongthymmai ke Mynstep ke Nongthymmai ke jong Trai. Ngi Pdiang Sngewbha ye pigi perab ngeit beit baroh hake kerteng ke Pdiang tam ke jong Trai bad unong penim ubalong unong siu spa obeit jongi. Ia ingu U Blei kumnu lalong ringkat bad ngi hake ni ke tayo. Ngidon kedau ke bekrau bana ingu U Trai. Pdiang Sngewbha pi baroh ki syakri ki jong Trai. Ki long kemi ki long pa ki khon samla bat ki para bengait beit baroh. Ngin Sdang ngi kecing syakri ki jong iha ke ni ke Mynstep. Da ke bengin yok Jingrwai ke Jingrwai ke balai spa nreu punyau. Badheden belekut ke ni ke Jingrwai. Ngan Sngewbha ban khot iwei na ki para bengait haka Balang ni ba Hamdor Sun haka bayin yo ban Pule ne kektin ke im ke jong Trai bat ban pen kentang ya ke ni ke kenta jong ke jeng sikri beken jaman sim haki jing Duwai ke Jingrwai ke balai spa nreu punyau ngin yang lang baroh hakmi ke jing syai ba pernai ke teng syan ha perthei haka dur jong Kris U Trai kecing jong U Blei. Tungin yat hacing syai, ngin yat hacing syai U Blei. Tungin yat hacing syai, ngin yat hacing syai U Blei. Tungin yang lang baroh, nirwai kini kecing ruai, kabalai spa nreu punyau. Badhedin ketai ba Hamdor Sun, ini ok ban Pule kektin ke im ke jong Trai. Bad ban pen kentang kecing syakri kaki jing Duwai. Hak bi ka jing shai ba pernai ka teng shan ha perte ha ka dur jong U Kris U Trai ka jing jong U Blei Login yai ha jing shai Ngin yat ha jing shai U Blei Tongin yat ha jing shai Ngin yat ha jing shai U Blei Hak mi ka jing shai ba kordor kat bangi yat ka shai Kayai teng shai Ruman kipor syadu kajing janai Tungin yat hajing syai Ngin yat hajing syai U Blei Tungin yat hajing syai Ngin yat hajing syai U Blei Hakmi jing syai akut pernai iyo ihi mentah robat kerdok mau lenai isurok siar hantar ungin yat hajing syai in yat hajing syai U Blei tungin yat hajing syai in yat hajing syai U Blei Ram yuji sunong penim yangi U khot Sngewbha Syai go jing syai ka jing in yalam syari bapa Tungin yat hajing syai Ngin yat hajing syai U Blei Tungin yat hajing syai Ngin yat hajing syai U Blei Syuh pangan Duwai yo Pule kat tu ni nak tin ke bukut ke dan bor ke jong Blei
ya gaba pila bensyam ni ar benta koi kalong na kitab giskel ka lenong gaba khatpra ka khot gaba ar poe ado ar sa bat gaba ar bat na kasti ka beningkong apostol Yohanes ka lenong beningkong ka khot gaba khandai khot gaba khandai ka kitab giskel lenong gaba khatpra ka khot gaba ar poe ado ar sa kitian ki ba ongkom ne Henry lada ubaman upai nalaki pom jong u baro kibaw lale bat usumar ya ki an jonga baro bat ule ya kata kabadai bat kabahok un im da shisha un omyam on don na kijing palat jong u kibaw lale ya kiba on bat kan mau persya yu un im ha kata kahok kibaw lale hatu ngadon kijing Sngewbha haka jingyap ubaman ong Trai U Blei bat ngan kham Sngewbha bo un wan phai na kalenti jong u bat ba un im henrei habaw bohok u phai no na ka hok jong u bat ule ya ka jing bam hok bat ule ru ya ka jing ichli baro kat kumbale ubaman hatu un im on kan mau shu ya ka wei na ki kam hok jong u ki baw lale hakata ka jing palat ka ba ulale palat bat hakata ka pop ba ulale pop hakita ken unyam kum joru naka sthi beningkong Yohanes kelenong beningkong khot bakhandai ladangi phlai ki pop jongi ulong ubayai ne bot bohok ban map no ye kita ki pop jongi bat ban pen khu jongi naka bam hok baro to boleh nyok man kerku nang ba Pule ba syak skor keting jong ni pendam lang Jingrwai ko pa jing ba meneng nyai ngo e me Trai kan rat ba mlak pala yu pai lang jong me Trai kan rat ban mi Trai bi na ki yeng ki sem ki jong ki Trai bar kham tam Trai ba ki don na Trai kan rat e jing ang not ka ba hadu kata ta ya bakin yo Trai bi banwan ha ka yeng ka bakan tang jong me Trai ki do no jong ki Trai bi et ki khi Trai bi khaba yo e gani ka sngi Trai bi ulong ka sngi ka jing job Trai kan rat ya ba me Trai bi mala job ya ki ya ka jing yap Trai kan rat ba dei dangan ni Trai kan rat ba ki la Trai bi manya shakmat ka jing shakri blai ka jong ni Trai kan rat ni nya Trai bi kum ki jing shai Trai bi akani ka sla khando Trai kan rat ho Trai kan rat abang peit Trai bi sau dong sau ko na Trai bi ya kan ka perthai Trai bi abang yo man kam ganti ko bang long ki khon ki jong me Trai kan rat ngi ia Trai bi kat no kraw me long Trai bi malong blei ba hok malong blei ba don bor bar malong blei ba shisha Trai ba da Trai kan rat ngi la ban khot kar pa me Trai bi khanu ko ko por Trai bi me sngo me sha skor ngi Trai kan rat abang i don kum jo Trai bi abang i kan mau Trai bi ya ka kitab ka basan Trai bi jong Moses Trai bi ka ba pen kan mau Trai bi ba ong manga ngalong utau ba pen mong uba penyap bat manga uba penim manga uba penmong bat manga uba penyap bat pen kya bat manga ro om dan nanga uba la ban like ni kiti ki jonga Trai Jisu ing wan ngani khmat jong me Trai kan rat ba kum pai lang jong me Trai plus sel spa Traiว่ามันย่อ Trai บันบัดกันเตียงงี้ Trai กันรัดฮักกะจิงก็จงงี้นางนี่ชักมา Trai หอย Trai กันรัดงี้นางย่อบัญญัติทางอาหรับซาตลีกิสงี้จงนู้สเนมัน Trai ยิมเตป Trai ไปก็อีกบัญญัติกะจิงก็จงงี้ Trai กันรัดโดย Trai จีซูไอเงินบัตรสแคมเงินเป็ดตั้งชะแม่ Trai กันนี่ก็ลองกับปอร์กับกันตั้งฮัดุกตา Trai มงาไปยังหางนี่กับปอร์ Trai ไปนี่ก็จักกับกันตั้งงำลงกับเบ็ด Trai ไปมันขอดกระเตงก็จงแม่โดย Trai จีซูไปนามารบะki kolar ke jong me Trai bi ki kolar jong ke jing ma bar ke jing ma be ke jong me Trai ki don na Trai ngala Trai ben khot kar pa ke kerteng ke jong me Trai kan ra wan no be no Trai bi yang ni Trai bi ke jing ya len ti Trai bi a ngin pe tang sha me sha Trai me long unong pen em jong ni unong sel spa jong ni unong yalam jong ni Trai kan ra ho Trai Jisu bi wat da me hukum yang ni bingin ya wat ka sla jong ka duriau ro
ai nge num peit trai be kijing ki wen kijing phalo ki don saudong kijing em ka jong i trai kan rat oi don chibon ki long kme ki long ki pa ki wan ngan ka step ru but kijing ket ki bakhya ka jong ki ha ki yeng ki sem bar kum chu ki met ki pa pang ki ba swai ki jong ki trai kan rat but kham ta ma trai be ki to ki be le la ka jong kijing em trai ki ba chingai da me trai kan rat ki bam la man don ka po trai to don kan bat ki ro kum ju trai kan rat oi trai be ngi da Duwai trai be ba man yo man pengen tang ngi we bi we han ka step trai kan rat ai trai be ki man sem jong ki kan da ba trai be e da ka jingkyrkhu Pule ki jong me trai kan rat mala yo man kyrkhu ngi trai be na ka we ka sngi cha ka we ka sngi trai be oi trai kham ta ma trai be ba tak jingkyrkhu men sem ke bam yo men kyrkhu trai be nginang ya sakmat trai ka jing ya pelegram ka bespor ni ka sla kan do oi trai kum ju kum me kyrkhu bat ma pen pa ta ki jingkyrkhu jong me trai be ka jing long do ka jong ni ki jonan kam ka jong ni bhala sngi trai kan rat ya rap trai ji su be ngin so tho trai be bangin long shisha ki jing sha trai be ani ka sla kan do trai be in the Duwai trai be kum ju trai ni ka por trai be nam ta ki jing sakri ki jong ni da do Sherman mu yo banyalam ngini ke Jingiaseng trai be ki worship team trai kan rat ke jinga che kam ke jong me bat kham ta trai kan rat yo shakri jong me trai ma yo ban sa me khu bor trai pedeng jong ni trai ke balong ke bedei por ke biang por trai ko mai ni sngi bang ya lenti trai be ke jing em ke ba ke jong ni trai kan rat oi trai ke jing pen shoi ke bon trai be bon sien trai be da ba Ngia ya trai be usai tan ru trai be ulong kum ta using ubakarhu trai uba apa trai be ban nguit teli ngi trai hang no ko por bangi ngi bakla ngi tuna trai bara trai ji sui rap bat skhem ngi we bi we trai ngi mi nang ni ka yeng trai be ki bre ka blakarhu trai ki bre trai be ki be yo trai be ka jing sham tham jing sham men sim ka thma he trai be bat kham ta ma trai kan rat kan ma kham tam nam ta ka balang trai be hang ne trai be ki rang ba ki be ki ya ba ka kam ka jong me trai kan rat hoi trai be ki kan tu kan pha mi ki pra bangai trai ki bio ban le chi yeng ki pra bangai trai be hoi ki long mi kum ju trai be ki ju be chi je seng step trai kan rat at ki ba IT ka por ka corridor trai be ban Duwai nam ta ki jong ni trai be ki bat talot trai ki ba swai trai mangiru ngin la trai be ban be lang trai be sta ki je seng ka ki be trai hoi nam ta ki khon samla trai be hoi bat kum ju ki khon hep ki jong ni trai ngi trai be ki la du trai be ki je seng trai be man ta jan don chis nam trai ngin the Duwai trai be ki lat kan ti kan play trai be ba ki khon hep ki jong ni ru trai be ki nyo ban wan trai be ma ko ma ti ki jong me ko to hi kai khna ai kan ti bo de ban ya bat kum ju ru trai be ngin the Duwai kan ka por ngin kan tang trai but ya kini baroh ngeit skhem trai be man ya sngo man sha skor ha ka teng jong Jisu Duwai pan amen Nongruai semen sim me perkat trai nga me perkat trai nga nganting leipat me don rengkat me perkat trai nga tu belayo ban kerkhu i kecing Pule ba kecing Duwai ke beneng kong ke bengiyo ban ya Duwai hagene ke klimat tungin ya Duwai kerpang para bengai beid baleng ba kene ke snem ke bamenta ini yo banai kecing syania kecing ai ti lut hau trai ngin Duwai kerpang ye ki khon samla ki hep ki berit ki baledo i kecing Pule ki baledo i ke Sunday school ngin Duwai ki khon samla chung ka balang ki badon syabar negani ke state ke chungi badwat syabar negani ke ri ke chungi tungin ye Duwai bo Blei yo ban kyrkhu ye ki khon samla ki school be kecing Pule ha ka ba shen ngin yo ban Sdang leng ba ke sarkar ya gini ki school bagi college bagi cing Pule ngin Duwai ri ki khon samla bagin yo ki kam ki cham ki bau trai un kyrkhu ki cing im chongki tungin Duwai lang para bengai bein U Blei baruk pa cing bahab neng ye ai ngu ye me kenrat beit ba melong ucu menen mentas de ki pam cukun ye ai ngu ye me kenrat beit ba melait ye ngi mela sumar ye ngi melalum lang yengi hagani ke step ke chong me kenrat bein ban yero ban pendon burom ban syakri ban sngongu yeme kenrat bein ngi Duwai ki hep ke berit ngi Duwai ki khon samla kan thei bat chenrang ki badon nagani ke state ke chongi ki badon syabar nagani ke state bat syabar nagani ke ri kumcho sumari ki long ringkat bat ki ngi Duwai bege cingai ai cuma kada biang bat ki
Trai kerkhu iki kon samla ki bawat iki kam ki cham ko trai kan rat beit me bat yu shabi chong ke jingkyrkhu Pule ki lat kan rat beit na ka benta ki kon samla kan thei bat chen rang hakabakin yo iki kam ka ban long jingkyrkhu iki ching em chong ki ya ka yeng ka sem ya ka balang ya ka ri ba ka chaj ben riu ngi ai ngu ya me kan rat beit ba mem chem re no yang i ko trai kiai baroh ki don ki kti ki chong me kum ta kum upaj lang chong me kan rat bai het bala siu spa chong me ha ka step ngi wan ban ai ngu ban ban krau ya me ban ra iki hep ki beret kan thai bat chen rang abagi la do iki Sunday school ki school ba ki ching Pule bagi nom no ki nom do men sem ko trai bat mangi kum ki me ki pa kum ki Nongialam ngin ai men sem ye ki ban ngin ra ye ki kti ki chong ma kan rat be ba men yo ban kyrkhu ye ki ko trai kan rat be ngi tip ba malas ngap ki jing Duwai ki chong ngi ha ke kerteng ki chong mau chi sunong penim badunong seuspa menta bat hala kerta amen tungin Duwai kerpang ha ke step bagading ke chong men sem khoj kan klang ha ki donut ki ba kan chaman sem ki ba thrang bat ki ba sliang pada kecuk kepor ngin Duwai gireu temen jong ka balang dang ini ke sngi ngiliok punya syami kat tu kat ni bat menen ke sngi ye ki long kme ki long kpa ke bala pelut iki por ha ki cing thiapang we ni ke cing keli ke bangala keli ye ni long kme ong bis ngau kum no ha ke ni ke pandemic ke don ke cing hiar ne ke don ke cing skhem ha ke cing syakri kabas ngau tenat kalong ke khubor yang igirang ba ki balai binia siam yi yong kokon ngakep kemen sem ngas kemru ke ngeit wat lai pelut i ke por ke cing thiapang tungin ni Duwai para bengait be na ke benta kilong keme kilong pa ngini Duwai na ke benta ki bapang ke besitom ra ele ke chong kikti na ke benta ke cing penkhia ke chong Trai amen tungin ni Duwai para bengait be badah ke cuk ke por ngin Duwai na ke benta ke khubor ke tin ke chong Trai pastor be chongi reverend ke Nongpluh inai ke khubor hagani ke step na ke tin ke be im ke chong Trai ngilawan ringkat be cing Duwai ki donut ke batrang be ke basliang ke ai ke bangin yo sngau hagani ke step kan long ke bau Trai umon yang iban yo sngau kerpang ye pi ki long keme ki long pa ki para bengai be ki be yo so lang bat ngi hagani ke step lang ba ke ni ke online service Prayo ban kyrkhu ye pi haganu ke caka ke bapidon tungin ye Duwai para bengai be U Blei baru pa ci bah benengi aingu ye metrai bame sai sen pat ken rat be ngiyo ban Duwai ye ki long kme ki long pa iki para bengai be ke chongi ki bala pelut iki por ha ke cing thiapang ki bala ai ke cing syakri ke bekordor ha ki snem bat ki por ki bala leitno ngis ngungu ye me kan rat be bagi skhem ke cing ngai Trai badalong gamon ke cing me pen khia ye ki ko Trai kyrkhu kan rat be pra bengai be ki badon ki yeng ki badon ki hospital ki badon ki nong ba ki badon ki nong kendong tu kyrkhu ye ki tu pen khia ye ki ko Trai ngi ai ngo ye me bengi syakri Blei ci ki kamba Blei badon bor kan rat be pen khia ye ki pen rahem ye ki ko Trai bagi nom ken ria no na gamon ke chome ngi ai ngo ye me kan rat be bengi don na ke ni ke step bania solang bagi tu ki bania solang bat ngi leng bagi ni ke online service ko Trai bagi rukin mat ye ke cuk ke jingkyrkhu na ke Jingrwai bat na ke tin ke chome kyrkhu yu syakri chomai pastor ba ye chongi iban ang ye la ke chong ke sentur ko Trai iban sim ye ke tin ke choma ban Pule ha ke de pedeng chong pajlang chome ngite bau men sem ko choma ni ban kren na pedeng chongi ran ki donut ki bagen chaman sem ko Trai ki ba pangin khia ki ba ngausi kin mat i ke chingkemen ban mangi kum ki khon ki choma ngi nang hem ban syakri ban le ye gamon ke cuma kan rat be ngi tip pamen pen khia i barok ki bapang met bat men sem ha ke ni ke step ha ke kerteng ke cuma ji sunong penim badonong seuspa
mentabat halagerta. Amen. Agni ke por ngewbha ban khot ya stan sketri jong ke balang ban ai ki ching pentip ki badon kam. Kim tip kilong ni, Jingiaseng kan Trai kan long tang Duwai Jingiaseng Sngi. Executive Committee jong Balang U Blei Nongialam Pohkseh kan song kan ye Jingialang tang hadin melawai Jingiaseng ke Basibaji. Komtal kerpat ki parad thot ki member gini kin kiab kin japoilang. Lakarpat wi gitu ki para ngeit kiba subscribe lagi basim ye gini ki jingsai ke gospel ngasumha ban ya hendu ye ba ibis tun ye ba brom bangin yo yang ban siwi kapisa kabadengkam nama nu benai jinuri ulang ubnai uba de ban pentmai nam tang tu baroh ki ngai ki basim ya kasungsai pada ki nya hendu ye ba ibis tun andalawai ki seng ke basihobje nam tang ngai amen. U Blei sibun ba igil jing pentip ke badon kam para ngeit pinle ke badon kam. Ti kan ke por Sngewbha ban khot ya ki worship team Nongialam arsin ke tu Jingrwai tang ke koros ke bawang ai ke ding beneng ba khoj hamen sem ba kan toj. Ba dien ke tangin yo Sngewbha ke kubor nau syakri jong Trai Reverend ke Nongpluh belong ri pastor in charge we jengi pastor Ngi Pdiang Sngewbha pi saya sisin pat ngilawan ringkat bagi Duwai mengitip bau Trai nyok bantek ke jingkyrkhu ha kene ke step ke Jingrwai tungin yang lang baroh Jingrwai kene ke Jingrwai ke basaus pak kedai Pule tang ke koros arsin bahdin kata syakri jong Trai pastor insim ya ke bentah kene ke step. Ai kadin neng baku Hamsin bahkan tu Ding neng toan hiarno Pandugi pok baroh Ai kading bakunya bengkan harmangan Ai kading neng baku Hamsin bahkan tu Ding neng toan hiarno Pandugi pok baroh Ai kading bakunya bengkan harmangan Ngai ngui U Blei ya ke jing don kat ke jong u hadu ke ne khalmat ke bangin dang yo ban wan ke jing ke bagentang bangin yo ban mani ban syakri yo ji sunong pedem uba i yang ai pi tingai ku Blei pi ki para bangai baro ki balawan na jan ban na jangai bad ya pi ki samla ki bon ki bi don kat ban ngi ke ne ke por wat ki ni ki khana ki bi don na ke ne ke step ai ku Blei i je pi ha ke kerteng ke jong Jesus Christ unong pedem ba i jongi ai ku Blei kerpang na ke banta jong pi ki bala ban don ha ke ni ke por ke la ke je ko pila ban don ke sin ke banengkong ha ke jing syakri ke jing banilang yau Jesus ha ke ni ke por ba to Blei un kurkhu un darengkat ha ke bangi syakri ngi mane yau Jesus da ke Jingrwai ke bangi Duwai bat ke jing Duwai ke bangi la Duwai bagi ngeit bo Trai yo ban kyrkhu balon kat ye ke por ke badangsa ya ke bangin syakri yo da ke bangi sngap ye ke tin ke jong Blei ke bau Blei yo ban kren hangi na ke tin ke bakhot ke jongu bat bangin mi ne ke Jingiaseng rengkat bat ke jingkyrkhu rengkat bat ke jing pensyat bor ya ke jingem bat ya ke jing syakri Blei kabangi ngi jai lang bah ki ni sgi bamanta lang ba ki jing tenjo ki bakra tan la ba ki jing ke bangi jai lang ba ngi syam bau Blei ulong besisha ubayai ne hadu menta ti to Blei kyrkhu ha ni ke pon ngi kwa ban ya pai ni ke tien ke jong Blei na ke kitab sam ke basis pak lai
Nak kitab Sam ke bacis palai nak khat ke bapra hadu ke bakhat pra ngakwa ban pule ya ka hagan ke por. Kitab Sam ke bacis palai ngan eno ke khat ke banengkong hadu ke banyo ngan pule nak khat bapra hadu ke bakhat pra. Utrai udap ke jingisnai berbai ubajen sur ban pitar bat bakan rai ke jingisnai. Onom yale ala ke sngi lom le unom bat ya ke jing pitar junom. Om shimle hangi kat bakum ki pop jongi. Lom ne om shim ainong yangi kat bakum ke jing le baman jongi. Nabakat baka beneng ke jrong hakle ya ke kendo ke bakrau kata-kata ke jing snai jongu kalong ya kita ki basyepting jau. Katba kami ngi ka jingai na sep ngi kata ulapan jingai yangi yala ke jing palat jongi kom jo kom bok pa isnei laki khon kom ta isnei utrai ya kita ki basyepting jau na bau tip ya ke jinglong jongi ukan mau bangi long ka kendo kisngi ubreu kilong kumu plang kumu sentiu halom kom tau po Nabakal air ka jai halo jongu teum dan shu bat ke jaka jongu kam itu shu jau Henry ka jingis na utrai ka long na bom jikot shabom jikot hakita ki ba shepting yo bat ka hak jongu hakikon kikon hakita ki barakhi ka jutang jongu bat hakibakan mau yaki kom jongu banle yaki to blend kyrkhu ye ni kentin bingila pule ka ni por ngi dia Duwai Trai bi ngi ai ngoi me ka ni por ngi ban wan ka jing ka bakantang ka jome ban syakri ban mane me jisu ngi ai ngoi me mala don rengkat ba ka ni ka tio borishitio ban ka ni por ngi don ka ni ka jing ka bakantang ka jome ban ngi ai ngoi ka tin ka bakhoi ka jome ko trai bangen yo ban sngap ban syashkor ka tin ka ba im ka tin ka balong ka jingbam ka jamin sim Kaban ay boring i kum ki khon ke jome ko trai ban pen bek yangi ban pen klanye ke jing shukri blai trai gi Duwai ke ko por lorengkat ye ki basngap akan ke klemban nged sngap angin yo sngowi ke tien ke jome ken dai gi donot ke jongi nged mi rengkat bat ke tien ke ba em ke jome ban nged shukri yame kar khu shukri me ke por umlong ye trai gi Duwai moment sem ko jemen yo ban pensle bat kren hap deng jongi ke por ngila Duwai ngi pan kantang ye ni por baroh ha ka kertang ke jong jisu amen amen kapakok ngakwa ban bu ha ka ni por kalong ye ki lai tli ki khat na ke tien ke jong blei ke bangala pule ke ni por na ka bakum ke ni por bangi kwa ban yaj bek bat ban ye kren ha ka ni por ye ki lai tli ki bang kwa kum ka phang la ni ka topic ki laitali ki jingkular lane ke jingkyrkhu ki jong blei ya ki ba shepting yau trai laitali ki jingkular ke banga nga shim nang ni banga kwa ban ya samap deng jong pi ha ka ne ko por ka benta ka ban kong tungin pet ya ka ne ka tax ya ka ne ka lanong ka banga la pule pi ka ne ko por ngi yo i hang ni palatho bau debit ular wai ke jingrwai ke jingu bau pet shau blei badap da ke jing eat bat ke jing snai kata ga bau debit urwai hang ni wai ke jing eat ke jing snai bat om tang kata shpang blei uba map ya ki nong pop map ya ki nong pop de ki pop ba bon belin ka bau breu ule ha ka ne ka prothai ngila blei jong ngi long blei ba ye ne ular wai hang ne shpang ka jing eat bat ka jing snai jong blei ya kita ki ba shepting yo ngayo i ki ni ki benta ki ba krau ka bo debet urwai hang ni nama ula sham ka jing im ka jongu ula mat yo to blei la dau blei isnai yo ula long breu bala syakan taj long breu uba ula yap no wat tang ho khon jungap salam ula yap no Watang kimrat mendang udang long unong aplang brod ulayap anre blei ula daringkat badu ublei isnayu kum tau wai shpang ublei be eat bisne ula lepop yo blei usngau ba om dan shu ban map yo anre blei ula map yo ula pentmai pat ye ka donot ka jong kata ka dai ke bang yo i bau debet urwai hang ni
Kabenta ka ba ngin iyang ngit pet kendiat ka ke por ba ong ba kani ka jingkular ka jong blei kan day ta ki ba shifting yaw blei habangi pai kini ki sngi kani ka jingem ngi iba bon ki ber kim shifting shu yaw blei kim salya shu ka jingem nadu na jing sam ki kimi ki pa kim shifting yaw blei ki khon kim shifting yaw blei ki kren kat bamon ki em kat bamon ki le kat bamon bat kum tangi i kan ka perthei kanang yai na ka jing jot she ka jing jot ti hang ni i tu ngin pek khindiat kamut ayu kan ka jing shifting yaw trai bat kan ka contain ka jing ka ba shifting yaw trai la ne ka jing shifting yaw trai habangi pek kan ka text bar ka bible bar ka weng yo i ba ka jimut yang kalong bangin pek yaw blei long blei ba khrau ba don bor long blei ba eating long blei ba shirkai bangi i ke jing krau ke jongu habule ke baroh bat ka deyangi na ka da kum ki khon ke jong blei bangin ting buram yonu blei bangin buram yonu blei bangin mani yonu blei bangin pelong u pedeng ba jong ka jing em jongi bangin long god centered people bangin long u blei long u pedeng ba ka jing em jongi god centered life ka jing em jangi bangi long pedeng blei long pedeng ka jing em jongi bangi yu i blei bedap da ka jing i ba ka jing snai bangi i hang ni ba blei u bala thau ke baroh bangi dei man buram ban teng yu bat bala ai ka ne ka jing em ha ka jing em jongi bat ya ka ne ka jing em bangi ai ngin hab ai jing kenya khmat jong blei bat dei yu ne blei bangin shifting bangin ri kandong ya ka jing em jongi bat bangi bu yo blei hap dakmat ka pelong yo breu ban shifting yo blei ban kongu yo blei ban ka tien ka jong blei ban kan ria na ka basniu ban isi ya ka basniu bat bannom phaipat shaka pop kani ka de breu ba shifting barbor long god conscious barbor berkat spang blei barbor kan mau yo blei barbor tip bleu i yo barbor shifting yo bakla na kamon ka jong blei kita kini ki shifting yo blei ko ki khon samla kat ning ye don hang ni tungin long ki shifting yo blei hakipor baro tungin bo yo blei hakipor baro tungin kan mau yo blei u yo i yang api u tip yang api tungin shifting yo no blei habangi shifting blei u blei pet khmi u i yang api naman ni long ki khon ki ba ngi don ka ji dai ka ba jan bar blei kata kadai ke bang yo i hang ni ka jing shepti ka ba sheptieng yau blei ha kitab jong job ko nomar pra ka long ko khat ru at pra ka ong kom ni hak mi ka ji sheptieng yo trai kata ka long ka jing sta ko ki samla ko ki long ki me ki long pa ko ki bangai ko ki kristan ni ong bagi long ki kristan ni don em kata ka jing sheptieng yo trai bat kata kadai ka jing sta bakan jablei ka bangin im ka ka perthei bat ka ba kenria na ka jing sneu kalong ka jing champang ong ka tien ka jong blei haga tasman ka barem yo i bon sin a kran chipang ka ba shifting yo blei man shifting yo blei blei lo kran ki kon Israel ban shifting yo blei kila la pop presha yo blei blei pad wi sha blei wi up yaki bakin kalakamot bot blei map yaki ti hang ning yo i hadu kat no yangi ki kristan kinong bot jong jisu bangin long kita ki ba shifting shisha yau blei na do pula pen em lo suspa yangi bangin ngin yai rangkat baru blei haka jing ting ka jing buram yau blei haki por baro haka ni ki por tu ngin pek ke benda ka balai tu ngin pek kini ki lightly ki jingkular ke jong blei kabangi kran jingkular ke jong blei berbor ke kran ni ke jingkyrkhu bo blei kwa ban kyrkhu yang ai pi balang ba jong ajong pi kan to jingkyrkhu sheki wai pan kare kata kabang yo i hang ni yo i ke ni ki lightly ki jingkular ani ki jingkyrkhu ya ki ba shifting yau trai ka benta ka ban khong habai pek ya ke ni ki khot nadu ka pra khat wai khat lai ba khat nyu lanet pin pek ya kan ro pra hadu khat pra ka khot pin shem pin yo i hang ni ya ka jing i ya ka jingkular jong blei ya ka jing i ka jing snai bar ka jing ma
dari peit yang kita kat nado kala kabakat way kat ar kat nyau ngi hang tu ke kren siapang u blei jong ke jing it pa ke jing snei u debet urwai ke jirwai ke jing it bat ke jing snei ke jong blei balong shabi hang ning i yakini ki shabi hakini ki lai sautli git kat keywords ke bong keywords kini ki lai tli sautli git kat ka bat kat ba pra kat ba kat way kat ba kat lai kat ba kat nyau ke kren siapang utau blei dap ke jing it ba snei kita kini ki shabi bau blei kyrkhu ya ke jing im jongi lada ngi lamat ya ke ne ke jing i ke jong blei long ba kraw ke jing i ba ke jing snei blei ba map laki pop jongi ngi le kat no kanoru ong no roi sam hang no debet urwai hang ni u blei u batut ban pitar ba jensur ban pitar bat ya ke jing pitar junom u blei long kum ta o lada blei pitar ya nga na do menu ngam long shu ong debet shemle ya kan kono le ne ainong yangi kat bakom ke jing le baman jongi tau de blei jongi le ai nong kom bangi le ngilong di sef ban yo ay kata ke jisha rei u debet ong blei shemle ai nong pe kat khat bakanda kat khat ka bashipho shu ngi yo i hang ni maka jing jur palat ke jing krau ke jing i ka jing map ke jong blei la ong bo pen jingai ki pop breu la le pop kat no kanuru kum ba jingai ka beneng bat ka khando kum ta ka jingai ka ta ka jing bab ke jong blei nang ta kum ba jingai ka mi ngi bat ka sep ngi kat ta u debet urwai ong ula pen jingai yangi ya ke jing palat dan ki pop ke jongi kani ka kran ya ke jing i ya ke jing snai bat ke jing map ke jong blei u debet u yo i ne ke jing kra play jongi badap da ke jing i ba ke jese ha bangi syong hang ni ke ke por pro tungin perkhat khendiat hadu kan u play le i jangai police nei ngam dei hok su bangat don hang ni ki jing pang ki system ke bangi don ngem dei hok play le snei jangi committee ke por ngem long e show hendrai play la khat ingin nang ta play le snei e jangi haka Bible ngi o i ba blei u ya dei ba ki breu pat ki kon Israel da ka jing i ba ka jing snai ba ka jing map e ki par bo di ki lang ba ki di ki jing long ka jong blei lang ki long ki ba klet yo blei bon sin rei u blei pat shim la ido shim klet na du kat khat ka ba lai du khat khat riu pin shem hang ni bu kren shapang ka jing map pat ka jing pen khiaนักดุขดกับบลายฮัดดูกับขัดพระเป็นเชื่อมบ่กรณีชิพังกับจิงมาบัดกับจิงเป็นเขียนักดุกับพ่อบ่อดัมบัดกับอิมกับละเลปบยาวเบลยคิมชิมละกองูอยากกับจิงท่ากับจงเบลยกุมตากับหาบัดกับพบกับจิงเต็มจงกับพบกับจิงปังบัดกับจิงยับกับละวันนักกับประเทศบารอกเวยได้กับจิงเลปบจงเวเบลวอดัมกับพบกับทายกับประเทศฮันไรเบลย์บัดดับกับจิงเอเจสัยเอโนโยเบลย์หังตาชิมเลยโนหังตาเบลย์ละเท้ากลาดกุมนูบัดดับกับจิงเอปัจจิงสัยวันวาดปัดโยเบลย์ไซชิเซนบนโยปัดกับจิยเดย์กับเอ็มบัดเบลย์ละพาโยโคนอยู่เยซูคริสต์เชื่อกันกับประเทศปัญญับหัดดิมพนักคาลบรีบัดนิโยอีอยากกับจิยับกับจงเยซูคาลบรีกะเดกะจิงคราวจงกะจิสเนกะจงเพลยังอีกนองปอลาพิรวายกะจิรวายกะบะเซาสปะพระผู้อาร์กะจิรวายเชมันเซมจงยังตูกะบะครันชพาคาลบรีจิงอิสเนหังตาบะคราวชิชาอุลามาบเอยกิปอกจงากะจิงเกตบะเคียกะปอบหังตาหัดคาลบรีหังนิงอีวนองรวายอีคาลบรีกะเดกะบังอีเป็ดบังอีกะจิงคราวกะจิเอกะจิสไนกะจงเบลยงายงอโยเบลยเงาไปยังหังนี่งายงอโยเบลยงายโยอีกะจิสไนกะจิอีจงเบลยฮัดูกะตะกะตางายโยอีฮะกะนี่กะบันตาฮะกะนี่กะลันนองยะกะจิมาบยะกิปอบ forgiveness of sins ตังกะตากะจิเป็นขี้ยะกะจิปังกะจิเป็นขี้ยะกะจิปังบัดอีกะจิอายยะกะจิปลายลูดปะกันจามันเซม spiritual freedom
bat kata ke jing bom jikot eternal life hang ning yo I bau blei nong rwai sam rwai ke jing map rwai ke jing krau ke jing snai ke jong blei bat ya ke jing pen khia ke jong blei bat ke jing pelai ke jong blei na ke jing jot hakat khot ke basau la ong na ba pen ya pha na ke jing jot Udebet urang wa pen ya ka man sem ke jong pha na ke jing jot la dei ban jot la dei ban yap pen la pen la pelai tau de blei jengi ka jing pen khia ya ka met ka dei ka benta jong ka jing pen ka jong blei habu deal yanga ya phi unong pop hang ning yo I ya jing krau jong blei u Jesu u bala yap pati phna kalbari pen mi la ka sna ban ma be ki pop klem ke jing pen mi sna anam yo ma ya ke jing ma ya ki pop kitab Hebrew ka long ba khandai ka khat pat phua ka ning yo I ya ke jing krau ong ka tien jong blei ka ba krau ka ta ken ka jing snai jong blei ka long ya kita ki ba shep ting yo blei sama par bang be sabha ngi yo I ya ke jing krau ke jing snai ka jong blei hakita ke ba shep ting yo ngi dan si bon ke jiduna si bon ji bakala ngi dan si bon ke jing le landat yo blei hanrai dan ki por ngi struggle bang ngi shep ting yo blei nang ngi nang mat ya ke jing krau ke jing I jong blei ki ba shep ting yo blei ken yo mat ya ka ke jing I ya ke jing snai bat ya ke jing map ke jong blei dan ki breu bela mat ya ke jing map jong blei ke la ino ki ya khlat no bat kinang ye im ha ka pop kim la siu ban pa siu blei hanrai ke de ke jing I jong blei ka kring jangai phi ka krau palat ka job janga ya phi ngi dan manta ha ga ne ke jiaseng tong nam sim ka bu ya ke ne ka benta ka jing I na ka jing krau ka jing I ba ka jing snai jong tong nam sim ka bu bau de blei ba map tong nam sim ka bu banginong kat bangale pop ru blei nyai map ngi nam sim ka bu namar blei yo I ngi ya kata ka jing le ka jong I ka bangi le kna ka bangi tenju yo blei tong nam sim ka bu tong nam pen krau banginang ya ka lanti ki ship ting yo blei ka benta ka ba ar ka jing kular ka jong blei hang ning yo I ka jing I ka ba blei u kwa tu ai hangi ka long ba blei u deal ya ngai phi komukpa ya lagi khon ka bangi ong hang ni his fatherly compassion hin peit kat khat ba khat lai ba khat sao yu I hang tu ka kren komta skap kum ni wong khat ba khat lai komchu komukpa is ai ya lo khon komta is nei utrai ya ki be shep ting yo para bangi tungin ai ngo yo bleng don uni kupa jung ba peneng kombau pau is nei ki khon habaki dan ke jing pang stom dan ke jing kerdo pedeng ke jile ha pedeng sha job jong ke jing jong ki upau isnei lagi khon kloi banyarap ya le banyarap ya ki kom ju u blei ulong kom ta yangi para bangi bengi dan hang ni kom ki khon ke jong blei ngi struggle ha ki bon ke jing jong ngi yele si bon ke jile ha ke jing ke jong teng ni dan ke jing jar jong ke jing Gidana pedang ke jingpang, gidana pedang ke jile ke bajur, ki cinten ju ke bangi ngiyale, ki bor jong baman syaitan. Tongin kan mau bo blei uyo I yang ai pi, blei yo I pi ki khon, pi don nak jing ka bakom no, blei yo I yang ki kimi ki pang don nak jing ka bakom no, blei yo I yang ngi don nak ka perthai ka bakom no mentang don. Ngila struggle yang usnam arpo pada uni pandemik jing pangklam COVID kat kandai ki balating dasisha dan ki baliwa ke jing pangting tang namar ba shep ting nu knyang jing pang paman trejur rung hauni hau COVID kat kandai ban pen shep ting ban pen janjar ki bangai u blei u peit na beneng na jrong pule kitab sam kalanong ka balai pulai Lanang balai pulai kat khat ka bakhat pra ka ong kom ni hakmi ka khmat utrai ka don na kita ki bishep ting yo ka khmat utrai na beneng na jrong ngingem yo I yo blei ong ka bible ka ten yo blei ka khmat utrai
kadon na kita kiba syapting yo hakita ken kiba kermen hakaji snai jongu para bagai be tongen kermen hakaji snai ke jong blai tang yem disef yem community kata hanrai tongen kermen ong norwai sam tongen kermen hakaji snai ke jongu yakaban pelai yakaban sem jongki nakajing yap bat ban sumar yaki hakanam sneu ngelayai nu snamar par hukum kanam sneu palatan jo yang haki bon kiliang kerukam henrai nu blai jongi pedeng kanam sneu wong ngakmi kakmat jeng kakmi kabamut blai sya yang i bangin nambakla blai nom sya bangin nam hap nakajingait hau blai blai bat yang ai pi un ri yang ai pi un sumarengi ladang ikan mau yo tau blai jongi ba em kum hati ki por bat bangin syep tiang tau blai bangin nom laptop percaya blai pet kendiang jongi nyai ngo yo blai jongi blai pet ko kisama blai pet pi struggle haka jingem ka jong pi haka no ko banta yang iki kimi ki pau blai pet yo yegi em ngi ya yan ka perthai teng is ngim sula chuban jam Siu kat khot ong kum ni kamen sem jongi kala apau trai ulong ka jingrap jongi bat ka ste jongi naba ka donut jongi kandek kamen hau namarang la shania ha ka kerteng bakhu jongu to ka ji snai jong me a trai kan long halor jongi to ka ji snai ke jong me a trai kan long halor jongi namarang shania hame melong ka ste ka jongi menya dayagi nakini kinam sneu nau neu knyang jingpang manai ke boring bagian job melong ka ste ke jongi tadu blai jongi ubadilengi komilai jongki kon ki balong helpless ki bom dan shu ki jingirap hangno ru dei blai jongi ban yarap pan ai boring pan kersha dingi para bangai be tongin ting buram yo ni blai haki por jong kanam sneu tongin timburam yo blengin mani ngin syakri sya yo blai haki por jong ka jinge ngin pen red ngin pen demak mat jong blai u blai unom klet yang happy unong rwai shemen sem sauspa arpun riu ongkom ni umla klet yang pa jonga usumaru i o katno ngasuk na kemen wat kisem berit ukan ma usumar klet yang hatu ngim kham khrau mangi bani ki simrit ki sim ke long yu rei blai wong ngakan mau yaki kan no tam yang ai phiu pa jengi ba benengi long ki khon ke jongu usumar baru i jengi bar haune pa jengi ba beneng unam klet jengi tongi nam klet ya uru pada pa bosuma ki khmat jo ki pet jengi kabenta kabalai kabang aku aban bu pada kan ikepor ki jingkular ke balai ka jingkular ke banengkong ka jingkular je ka jingit jing snai ba ka jing mabai ka jingkular ke baar ka jingkular ngan long pai laki khon haki por baro ngan pet ngan riki ngan shoyap ya ka jingyap ngan shoyap ka jingpang ngan shoyap ka khlang ka benta ka balai ngin yo i no blai jing kular wong ka jene ong ngan yai ne bat ke jing bha ka jonga ya phi ngin pe ka jing kular yong i ka faithfulness ke jong blai bari goodness ke jong blai ka jing yai ne bat ke jing bha ka jong blai hanga phi ken bot bar ki sni ke jing jong ki shirwai te ke jingrwai ong norwai u debit urwai si sha ke jing bha ji sne jing ken bot bar ki sni ke jing jonga nang dang shirwai ke jingrwai great is thy faithfulness. Girwai sipang kajing krau kaji yene kajong blai kajingem. Ngayi para bangai be hang ni. Kat khat ka bakhan nyau skap ngan pule pi khat nyau bakhat pra kong kom ni. Henry kaji snai utrai ka long na bom jikot shabom jikot ka bom kot sho ka stang nang no phimtep ka kot hang no kana no blai. Ni na bom jikot shabom jikot kan yene. Kan yene hakita ki bersyapting jauh hakita ki barakhi ke jutang jongu bat ki bakan mau ki kom jongu banle yaki nat pule biang henry ke jing snai trai ke long da bom jikot che bom jikot hakita ki bersyapting yu
bat ka hok jong haki khon ki khon haki taki barakhi ka ju tang jong bar ki bakan mau ko kom jong ban le yaki taw dei blai jongi ubala kulari ki ba shepting yau na pom japom jikot banya kren chapang ke jene bat ke jingbha ngi so si ban ong ba bon sen ngim long ki breu ba yene hau blai ngila ma de ke jingbha ngila ma ke jing snei jong blai ngi phai de no blai u blai ba long ba yene long ba shisha bat hang ni ngi ingi do no ye ke jingkyrkhu ke jong blai ke jingkular ke jong blai na bom jikot chebom jikot ne blai jingi long ba em ba don bor ba crow bor hang ni yo i ya ka jing crow jong ka jingkular ke jong blai ke ba khat do hang ni ka jing snai ke jong blai na bom jikot chebom jikot uni snai yang ai phi kan ye ne bat nga bat phi ka jing bha ke jong blai kan nam kan ria na nga na phi ong ngak tin jong blai haki khon ki khon ka mo thadu lai pateng hak pateng jo ki ki me ki pa ha pateng jo ki khon ha pateng ki khon jong ki kat ka jing pe jong nga ka ne ik ma lai pateng tin jong blai shakran je lai pateng sau pateng hado ki khon hado ki seo de khun miao la balong ten rei ka kham chi tom yang i bangin yo ya ki ta ki lai pateng ru hado sau pateng le lai chi tom Henry lai pateng ngi dang la Henry ka chia dei jungi bar blai ka ying ka ba e jau blai ka kut no tang ka pateng juki ki me ki pa sapet ba ma phi ki ni ki sngi manta ha pateng ki khon kala hiar ka jing blai kala hiar ka ta ka jing ka ba jing e jing yo blai ba ta ka jing snai ka jong blai bangin ye ne hang ta bon sen yo i ba ha ka je dei ba imbar blai ka je ne ka don tang bat ki me ki pa haki khon kala bandon haki khon ti khon jong kil le teng teng yim la shu ngala shem kum pastor bangalek ha yin pra bangeng ki ba i jo blai ka por yu ki mi ki pa ka pateng ki khon kala her haki kseu le taman yo rung mi rung shu namar kala jangai no kat ba ka tien jong blai blai pong ka jine ka jong blai ka jing pha hado ki khon tao de blai jongi kane ga dei ka bangin so thu ba kom no ngin dei ba bangin dei ba ha ka jing em ka jing ye jingi bangin nang ban shet tieng yo blai bangin nam phai dien shu nau blai han ri ba bo na kini ki sngi ye phai dien no nau blai to ngin pe ka thien jo blai ka ong kum no te kane ka long ka hukum kita ki an bat ki jing bishar ya ki bau trai u blai jong phi ula hukum ban hi kai ya phi khnang ba phin le ya ki ha ka ta ka ri ki ba shaka ba phin le shashiliang ban yo ya ka ba men shep ting yo trai u bo blai jong me to hi kai ha ying jong phi to hi kai ya ki khon jong phi ba kin shep ting yo trai u bo blai kata de ka badon kam blai ula hukum ki khon Israel pada kabus sumari ki an jongu baroh bari kom jongu ki banga hukum jame mame kamu pa ba khon jong me kabalai ki khon jong me mame ki khon jong me Deuteronomy ka long ban reu ka khat ka ban kong hadu ka baar ka jing shep ting yo blai ka long ka ban kam hadu ka takata namar hang ni i ba ka bible ka kran hang ni blong ba kumnungin i bungin tips phang blai de way u blai nginang ban i yo blai bat ban shep ting yo blai namar ka jing shep ting yo blai ka long ka badan kam hagi ni kisgi ba banta mangi em hagi ni kisgi ko balong do banne ni i ba ka ki breo hagi ni kisgi kim shep ting shu yo blai Lagi nang ban shep tieng yo blai ngin i ka pher ka kren ka khana ka pher ki kam ki jam ki jongi ka pher hang no bagi don namang ngi shep tieng yo blai ka tien jong blai ne bong ngangan ye ne hadu ha ki khon jong phi para bangi bi tongin chakri sisa yo blai jongi bo em tongin hi kai yo ni chapang blai jongi haka yeng jongi bakin nang ban shep tieng bakin tip chong blai bakin e yo blai bakin shep tieng yo blai
lada ki kon Israel ki la ya chi sha kom ne U Blei un lakar khu si shai ki na lor ba ki le tam sneng Blei lakar khu ye ki U map si map ye ki U isnei si isnei ye ki ka jing e jong Blei bale te kular bat ki kon Israel ka krau palat lada pin Pule ka hang ni ka khat ka bakhat phra ka ong kita ki barakhi ke jutang jung bat ki bakan mau ki hukum jung ban le yaki ka jutang hang ni ka kren sa ka ji te kular ja ki arliang mamla ka jutang arliang mamla larangi peit hang ni kalong breu baru blei ki khoni sel baru blei kumo blei la ai ke ji te jutang ka kular ha ki khoni sel man shwa da ka hukum ngayo I ka ne lakin Pule ka kitab Deuteronomy ka lang ka banyaw kat khat pakhandai hadu bakhat ar kat pakhandai bakhat ar kong kom ni to tip na markata bo Trai bo Blei jong me ma ulang U Blei u bayai ne bat ubo sumari ki jutang bat ya ka jing isnai bat kita ki ba I jaw sngap U Blei wong ngan yai ne ya ka jing e ji snai ka jing map ka jonga ban kar khu ye ki lada ki ye ne hanga lada ki don ka ji dei bat ki sumar ya ki hukum ba khot ke jong Blei kamot ikak tien ka jong Blei ban sumar ki kom jong u hadu sia jar pateng ban riu kan long te na ba phi sha skor ye ki ni ki jing bishar bat phi sumar ban le ru ye ki bo Trai bo Blei jong me un pen skhem bat me ya kata ka jutang sngap un pen skhem bat me ya ta ko jutang bat ya kata ka ji snei ka bulos mai ki kpa jong me nado ki kpa temen jong ki khonisel hak tu ki por ngi ibu Blei ula smai ula kular ya ki onomino nakadaw ngi ong ki isel ki dei ki jaj pen ri bala jit kerpang ka jong Blei mangi pat kum ki khon ki jong hau kres dia te jutang thamai ka jutang ba thamai ka deu Chris ka ba snam ka jong Jesus Calvary pun shim kam kan ti yang ai pi bang map yang I ploy yang I khon ka jong Blei bat ma u nong Blei ha ka jingem ka jong I tongin ya ya ka na galanti ka ban ship ting si sha yo Blei para bangai be la ngim ship ting yo Blei ni no ka ri ka jai ban ri ka bam ship ting yo Blei kan poe ka ba khot Blei si no kat pengen ang don ki ba I ki ba ship ting yo Blei hang tau Blei ngin yo I ka ti ka jong Blei bau don ran kat baru sumar rangi pai si bon ki jing jia ka jingem bo Blei ula le kum ta ka jingem ka jingi kum ki khon ka jong Blei para bangai bi ja ka ka por aku aban I pi hang ta hang di kini ki lai teli ka jing kular ka jong Blei ka bo ka jing I ba ka jing snake ka jing map ka jing ken ye bot par kisni ke jigem ke jongi ko Blei un long I ukpa ye ngi kum ki khon un pe ngi bon sumar ngi bat ka banta ka balai Blei jong ka ji ne ba ka jing pha ken ye ne silanta ke jingem jonga jong pi ka ba kong san ka long ngi ken pot to ngi ye ne ha ne ke jing jong Blei to ngi ye ne ha ka ji snai ke jong Blei la pan im e yang ai pi bat ulai lam yang ai pi hado ken ki sngi to ngi ye ne hau ne balai ngi ne hau ne wong nga ngadong Blei jong pi ban ri ban sumar ban kedup I ya pi ki por baroh kumba ka kemis iar ka kedup ia la jong ki khon kumba ka kemis iar ka kedup ia la jong ki khon u Trai Blei badap la ka jingi ji sei on piar la ki thap niang nakabanta jong a jong pi la ki khon ki jong u ka ba khaddu ngi yo I hang ni ka tin jong nga kwa ban Pule ye pi ka ne ka por na ka Jingrwai snei kalanong ka balai kat khat ka bar pu ar hadu ar pusau ka ong kum ni kitab Jingisnei kalanong ka balai kat khat bar pu ar hadu ar pusau kalong na ka Jingisnei u Trai ba shim la bam du yangi para bangai be hadu kat tau di Blei badap ka Jingisnei la da dai kat kum ka jingle jongi yo Blei la dai la ban bam du na do meno dai namar Blei dap da ka Jingisnei up jangi kwa ben prang ya ka jingem jingshakri jing yo Blei kalong na ka Jingisnei u Trai ba shim la bam du yangi naba ka jing sngosen e jongu
kim do sngap naba ka jing sngosen ei jong kim do ki Nongthymmai man ka step ka ba kraw ka jine jong me utrai ulong na ka benta jonga ong ka men sim jonga para bangit bi tungen kan mau ngilong kom ne ka ngilong na mau kraw para ka jing i jing snai ki jong blei kulare yang ai pibo nom ino ingi dalile ka jing bha jong u kin bot borok ki sngi ki jing em jonga jong pi tungen ye ne hanu blei ki jing pang ki stom ka bang ye kan do nu blei badap da ka jing i jing snai udam baru jong au peit yang i don ha ka bakum kata bangin pai sho blei ngin yu i yo blei badap da ka jing i ba ka jing snai man ka step para bangit yong ki Nongthymmai man ka step they are new every morning man ka step tu ngin shong baru blei ngin pule ka tien ka jong blei ngin kan mau ye ka jing i jing snai jong blei kumukpa ya lagi khon man ka siun sumare ngai pi ni du blei pi ya pi yeng hang do ni i tau blei jing i badap ta ka jing i jing snai ka ba kraw ka ji ne jong me ka jing ba kraw ka ji ne tau du blei jing ka kraw om dan jing thau blei jing ba kraw na ko ban bu kum ni ni kan tien ka lan ka ba khadu trai ulong na ka benta jonga min ong pat utrai ulong na ka benta jongi ong ka men sim jongi namar ngin kermen hau ngin kermen hau no blei jongi badap da ka jing ba jis nai ubayai ma teng ki breu ki no map shu ya pi para bangai bi pen shem teng ki parlok ki no map ya pi teng ke jing ke bangai kan do ki shem ong ki ong em ngin me mat ngin ya le ka ji shon ka ji si kanang kraw ka jing long ka jing im ba kan japr thei ho breu kam dei ka mon ka jong blei bagi pai per blei badap da ka jing e jis nei map chi map yang ai pi e yang ai pi ra kon tiu yang ai pi kom tangi kermen how nu blei badap da ka jis nei tongin shep ti you blei tongin ting buram you blei tongin pen ret akmat jong blei ki por baro tongin ko ngu yo blei ya ka tien ka jong blei tongin kan ria na ka basniu baro khoi la dangi i ka basniu tongin kan ria nang ta tongin am pet si ka basniu la ki ngin hapan duai jor ki ni ki sngi bamanta ki don na ka banta ki ben sim ki bakodo ki bala pet no now blei ki bala ino yo blei bat hang tak shat te sha khum ha ki bor jong ka boj baman jong ka perthei para bangi be don ka jingkermen don ka jing pelai how jisu nang pedem jongi don ka bor ka sam ka jong jisu ban pelai war yangi nang ta don ka bor ka kateng ka jong jisu ban pen khia yangi kumor wai debet bo pen khia pat ai pat ka jing khia ha ka met ka jong bad ba ai pat ban pelai pa pen impat na ka jing jot new debit ular wai kom ju yangi kom ki khon ka jong blei ti to blei ka jing sok blei jong ka jing e ba ka jing snai ba map e yangi to ka ji ne ka jong blei ken yai bot barok sngi ka jing em jong a jong pi bat ma nga ma pi to ngi ne hanu blei ba em ba don bo to ngi ya duai a trai ji su ba ko bi jong ne ka por ngi ai ngo yeme ngi ban pule ban snap ikak tien ka ba khot ka jamia trai ngi don man ta ka ne ka jing ka ba kantang nam mala i yangi nam mala isnai ngi mala map yangi bangilong ki nong pop ki jamia trai ngi dwai trai ya rap yangi bangin ship tiang ngi mo blai ba em ba don bo ngi ting buram ngin penret akmat jemo blai ngin ka ngo ikak tien ka jemo blai trai hakan ka por ngi dwai ki to ki bam ship tiang ngi mo blai ki khon samla ki long ke me ki long pa ki bam ship tiang ngi mo blai ngi dwai ka ka por man krani ka danot ki jongki bakin pendem penret ken yam thang akmat jemo blai ba em ba don por par bala ban pelai yaki ban map e yaki nak jingle jong ka pop baro trai ngi dwai ka ka por kerkhu yang ibu pailang baroh ko trai bangin yai ne ha ka jing i ke jong me ngin yai ne ha me blai ba yai ne ka jing khrau ba ka jing bha ka jong me mela pen em ba me sne yangi trai rap yangi barbor
Kombong syakri jombi debet shisha. Kajing bahaba kajing snai ke jombi. Ken bot baroh kisni kajing em ke jongi. Haka kerteng ke jong jisungi duai. Amen. Amen. Ublen kerku. Tungin ong lang yero Trai. Amen yero Trai. Blei kerkhu yengi kumengila Duwai. Tungin mi nagini ke Jingiaseng. Longi briu kiba eet yo. Kiba shepting yo. Yin panwai no igini ke jingkyrkhu ke jongi. Da ke Jingrwai ka ba saus pa san Pohkseh. Ka Bible ke jingcham jongka bat ka Sdang na keding pna. Ka badon ke dak jingchau snam. Nakikchat unong penim. Jingchau snam long kimau kordor. Bat ksiar nala yet basngur. Kecing syai ke bapeleng ba. Belas sius pa kiyat yang ta. O ngayat lenti seburam. Nagi denchat nong penim. Syen ngan long kumau hang ta. Ha kari pernai babha. Hadin belau kut kene ke Jingrwai. Sngewbha ban khot iwe ni kirang ba ka balang iba ibi sotun hakabi yo ban bu i kicing Duwai na ka benta kicing aingu bat kumcu ban kerkhu penwai ya kini kicing yeseng tungin ya yeng lang baroh ngi ruai kicing ruai ka ba saus pa san Pohkseh. Kan jij boet leng baka pertei. Yakin jat kun U Blei. Ki jing jamban poi shabura. Shakari jing suk jiu na. Don len ti ban poi hang ta. Shakari kari babha. Like kidin jad ukun U Blei. Blawan yap ha ka bertei. O ngayai len ti shaburom. Na kidin jad nong pen im. Shen ngan long kuma u hang ta. Hakari pernai babha. Kabai beki jing jam jong ka. Bat ka Sdang na ka dimpna. Kabadon kidak jing jau snam. Nakik jadu nong pen im. Jing jau snam long ki mau kodor. Pat ser belayit basgur. Ka jing syai ka ba peleng ba. Blasius pa kiyat haka. O ngayat lenti syaburong. Nakidin jat nong pen im. Shen ngan long kuma u hang ta. Hakari pernai babha. Lenti pun kin don dak ban pe. Kasaki haki riu nge. Laki plus kem kajing shisha. Kasyupau lenti bakla. Kalentim neng neida kasnam. Kablami na krung blasum. Kabasay lipar yunong ko. Manlong uriw ko'y madyo. O ngayay lenti siya burom. Nakidin jat nong pen im. Syen ngan long kuma
qua lên shaburam bút kỳ điên cha nong pen im ya ki popas no ha jing im tuan sat khut ha kasnam kalantihang ni kabakim malayat dunong pen im anda poi hanong babakun lenti baka bagelun ongayay lenti shaburam nakidin jat nong pen im shen ngan long kum mauhang ta hakari pernai bapa hanong bakler dok dapai la kalenti kak siar nela mat kiyin simru kibabun dei ka jing sius pa ukun shen kibla sius pa baroh par in shong haki shukik siar sao dong ya ka khen kirwai lang da jingrwai an them babang ongayay lenti shaburam nakidin jat nong pen im shen ngan long kum mauhang ta hakari pernai bapa Dong ini pendam king Duwai. Ngai gue me ko kenran. Bamel perai ini peniot snow. Yaki kentin kibala ain nak jing slog ushik free jume. Badai tang nak jing snai ku me ko trai. Bamel pelong ini kum ne kumilong. Marta trai rap ya baroh ki parngai hak balang. Kin siampang kin sautu kin ye be ye kilong ji ember riwlay disja. Bad beginam le sting. Hindakin simkia ban pai ngol le yong ni em ha ke dai ban me ban yong ma dia kata ke snai na me ka balong ke jingremen yo wei pa wei ni ke bangai baroh ha ka balang kum ta trai mela pala ingi pe yo sngi den ke ko dar bat ai ngi nam ben chau ha do no jingi ban ban trai kam ni ki ha yalanti ke jing em ka man ka sni bada ka bakierno na ki ke baroh ki no bu sni ha ka persai but rigen dong ila jong yem ber U Blei maka jingdar ringkat pin me kedap biang ki por baro melagar khu sigdai ingi ba mal ai ke jing koi king kya king dap rai bal ma kita ngi snai ba melagar khu ki em jing ngio ban ai pa ki ting ai jing i sika kam ka krau me to gar khu ya baro ki to boleh don menta ban ai sika kam ki me ko pa da ke jing U Blei ki me bakin sau chu hadu kanno ba ka ba krau ba ki jing gar khu ko wan me ha ba nang ban ai sika kam ki me maka ten ki me ko U Blei gar khu yau to ba ai da ka ba men par kum ta ki par ngai baro ke lia ai da ka ba men sika kam ka krau me ba ma me ko tra men yo ban thai ki gar khu ha yalanti ki em ki wei pa wei ba tha ko ai no to ai ba ka jing ai ka ba biang ke yong Jesus Christ ba try ka jing ai ba yong Blei ba pan bom ju kon lam ka jing slok ba bang ba tiang ba prinsai bor ke yong sem ko to ai ki ne lai ke lorn kal mat ngi ba ke ngai ji me ka leng sau dong sat la ka thai na du ta ba hala ka ta amen